Haba rben u Saipan, jaitbynriew ruh ka san. Kumba ngi la kren naduh ba sdang, ba khlem ka jingïatreilang hapdeng ki paidbah bad ka sorkar kan eh bha ban kyntiew ïa ka jylla, khamtam eh ha ka ïoh kam ïoh jam. Ka long kaba eh ïa ka sorkar ba kan ai kam sorkar lut ïa baroh katba don. Hynrei haba ki don pat kum kine ki samla kiba don ïa ka sap ka phong bad kiba la sdang ïa ka kam jong ki na ka lynti kaba rit, ka dei ka kamram jong ka sorkar ban ïarap ïa ki khnang ba kin nang lah ban pynheh shuh shuh ïa ka kam, kumjuh ruh khnang ba kin ym lah ban ai kam lang ïa kiwei pat ki para samla. Kane ka dei kawei na ki khubor shaphang u samla Dean Kenneth Lyngdoh Nongbri, u samla ba shong ba sah ha Mawlai Phutmuri. Une u samla u la sdang ïa ki kam shna jingshna da ka dieng lane ka furniture. Katne ki kam u la lah ban trei. Hynrei ka shem shitom pat ïa u ban kham pynheh ïa ka kam, namar ba um don ïa ki lad ki lynti ban thied ïa ki tiar ki tar lane ki machine kiba kham heh, khnang ba kan kham pynsuk bad kan kham pynstet ruh ïa ka kam. Ka kyrteng jong nga ka dei Dean Kenneth Lyngdoh Nongbri, te nga sah ha Mawlai Phutmuri. Nyngkong te nga dei briew ba smat hi ban trei kine ki kam furniture naduh mynshuwa. Te hadien pat nga wad ki lad ki lynti, kane te nga ïoh pule ha Don Bosco. Te nangtu pat shi snem nga leit trei noh ha bad ki briew kane ha don uwei sha Nongrim Hills, te nga shi snem tam nga trei bad i. Te nangtu pat nga sa seng jong lade kane. Ngi ka training ngi leit hi, ngi leit nyngkong nga leit ha Don Bosco. Te nangtu pat ha Don Bosco phim da ïoh than re ka jinghikai kaba biang, phi hap nang, phi hap trei shitom na lade, phin sa, phi hap leit experience teng bad ki briew shabar, trei shabar kumto, te phin sa ïoh, phin sa nang kane lade ruh. Hap trei shitom hi kawei te ha. Kane ka kam ngi trei ngi te ka kham eh hi lada ngim trei shitom. Ka ngi hap donkam ka khlieh ruh, kane ka jingmut jingpyrkhat ruh ka long ka tlot te lada la pyndonkam than ka long ta haduh teng teng thiah ruh kumba bret hi da miet da miet. Ha Cherry Breeze nga la ïoh hato ruh. Tang ba shong ka por ba ka teh palat te nga kham leit shuh kane. Te nga hata ka por ruh nga trei bad ki briew tu ka por. Te syndep nangtu te nga leit thep hangtei nga la ïoh, nga ïoh Cherry Breeze. Ha u snem 2020 ne 19 kumta hi, ka dang dih mynnyngkong hi. Te nga interview hato te ki la jied hi ïa nga kumto. Te nga la ïoh, tang ba nga khlem leit pat namar ba nga kwah hi ba ngan leh jong lade te da ka daw. Nyngkong te nga trei marwei, kumto hynñiew bnai, phra bnai te nga trei marwei beit. Namar nga tieng hi ma ïoh ngam lah ban siew hi ba ïarap lang. Te hadien hadien pat nga peit sien sdang hi nga ïoh order kiba biang hi. Te suki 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 nga khot teng te ba ha ïing shuwa iwei ar ngut kumto. Te kiba namar artat ka dei ka lockdown. Ba seng nga ka dei ka lockdown te nangta pat ki don kane kiba shong ha ïing tu bym don kam leit shano shano te ïarap ïa nga kane tu. Te mynta pat suki suki pat nga sa khot kane kiba ïarap pat Khasi hi nga khot. Mynshuwa por dang sdang trei nga bad ki briew te nga long discipline hi, nga ngeit ïa u trai kane u boss jong ngi ba trei ha Nongrim Hills. Te ngi hap ngeit hi. 8, 9 baje sdang te 8 shiteng la kumno ngi hap poi. Ngi hap poi ka da khreh te la long 9 hi hap sdang noh. Ka long ta ngi hap long discipline te da trei kiwei. Te mynta te nga peit nga te ngam la eh hi ba kin long kumta kan. Ba kin smat te ka don beit hi ka jing, ka don hi katu ka jingthait te ha shi taïew te ka don beit hi katu. Ban ong ïa mynta te ha ka generation mynta ka kam sorkar te la eh hi ban ïoh. Tang ba long ngi hap wad te ki lad ki lynti kumno ba ngin ïoh ba ngin kamai kumto. Te ngi hap pyni kein ki skill jong lade ruh, te ngi hap shlur, ngi hap risk te ïa lade ruh, kum ba ngin leh kano kano kam ba ngin im ja kein. Kata hi ban ong ngin shu ap na kiwei te ka kham eh hi kata ban ïoh mynta. Hap smat, hap sting, hap long discipline na trei kiwei ruh, kata hi kaba nyngkong te. Namar la teng, namar da phi biang ka por de phi trei bano bano ruh em. Ha jingpeit jong nga de ka ki kiew beit ta, ki kiew beit ka long ta. Ki briew ki trai ruh lane ki nongai kam ïa ngi ruh ki sngewtynnat kein. Lada wan khlem por, leit khlem por ta, ka eh ha ba ngin kiew ka. Kam jong ngi kane furniture, nga la don sap hi naduh mynshuwa dang rit mo, nga la ju shna kiba long barit barit kumto taba kam don finishing. Te taba nga kwah ban pule hi kein nyngkong te nga pule pule hadien da nga la teng teng ngam shu lah ban pule, nga pyrkhat la dep klas 12 kumto. Nga pyrkhat da nga pule shi pule kane jingpule ba nga pule nga kein ka BA. Te nga pyrkhat ong, ani da dep nangne ngan leit sha kato 3 snem. To ngan leit sha kato 2 snem pyndep sha kumta ka long ka la jrong palat te, ka da ïoh kam la poi da ki 30 katno snem shuh, te ka la eh ka ïa nga ruh. Te hadien pat nga wad noh kein ki lad lynti te nga leit, nga wad ïa ka sap jong lade kein ban ïoh, ma nga pat da tip bha ka jingpule dei hano, te nga sa ïoh kein, nga ïoh na kot khubor hi bakla nga. Te nga sa leit thep kein hano ba skur. Shi snem thik hato nga leit pule. Te shi snem tam pat nga leit trei bad ki briew. To nga sa seng noh jong lade kein. Ha ka por ba ngi trei bad ki briew, u trai te dei Khasi mo. Te ki dkhar pat baroh khoit ki dkhar, nga trei tang nga marwei Khasi. Ki dkhar ki don hynñiew ngut ne phra ngut. Te nga trei tang nga marwei namar nga ïoh hangtei ruh dei ba nga wad internet hi. Ki don san tylli ki kam hangne ha, ki kam furniture ha Shillong. Kiba kham biang kein. Te nga wad kein, da nga wad nga ïoh hato. Te nga leit interview kumto, taba ha ïing khot noh hi ïa nga. Te nga don tang ma nga hi marwei Khasi. Te da nga trei bad ki dkhar, te ka eh hi ki dkhar, te ki kren bad kumto sop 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 kumto Khasi, te ka jynjar hi. Taba nga ïaishah beit hi. Nga ïaishah beit kumto, hadien hadien pat la sngewtynnat lang kein. La sngewtynnat lang te la long leh kaba mon kumto. Te ka pher hi pat ba trei bad ki briew bad ba trei hi jong lade. Ka message ba ngan ai khun samla ki jong ngi, ka long ba ngi dei ban ym khmih lynti than ba ngin ap ïa ka kam sorkar. Te ngi hap dei ban wad ki lad ki lynti jong, ngi hap pyni ki sap jong lade, ngi hap trei shitom. Tang mutai ne kumno ai ka ïa. Haba rben u Saipan, jaitbynriew ruh ka san.